kadakot Bible minta kasih kalong na ke kitab jong ujona kalau tong kebaar kadakot kebanangkong kebaar keketin jong play keba ungkum ni napo kata kadok ha ujona la duai ha utrai ublay jomu uloong ha ke jing jenjar jonga ngalakot ya utrai bat ula jubab yanga kani kadakot kalong na ke jing ya thok hana pang jong ujona unong ya thok lupa ubala persang man pet na kata ko hukum kawa ublay ula pha ya u ba un yalap hagi biru kibatan hapo jong kesnong Nineveh kejing bom kongo jong ujona kala penlong ya kata ka eryong bakan be ha kata ka duriau menba udang syong halor jong ta keling hadin nang ta la bread ya u syaka duriau langut ya u da ka wei ga dok ha ka bakrau hapo ka po jong kata ka dok ha ujona ula duai da ka bapdiang ya ka bor bat kejing isne uble kejing dua jong u kala pen i ya kata kejing kela kabayalam ya u syaka jing pelat bat ka jing kok ngu ya ka mission ka ba uble udon na ka benda jong u kani ka jing itu kana jong ujona ka pen pau ya ki jing ki ba bon ki bangin sa kendo habangi pet na ka jing kit kle lene ki kier na kita ki kam ki ba uble udon na ka benda jong i bangin le kala bende bangi pet no na ka jing ki kle jong ka yeng kesem kumuk pa kala bande bangi pet no na kata jingki kle ha imlang salang kala bande kano ka jingki kle lene ka mission ka ba uble ula ayangi bangin le Henry ladangin pet na kata ka ka ba uble ula thmu na kata jungi ka jinge kanwan bot na din jungi kum ujona ngila ban kendu ya ka jinge kiba ban khia yangi kiba no yangi haka jaka ka badom tam jong ka jing im jungi kala bande haga jing sngau lani haga jing long ka bakan jaman sem ka jongi kani ka khot ka pen kan mawingi wat ladang ngi ja lenti katno lani kata ka jing long ka jing man jongi kalong ka ba shirk heba ublei ukuloi ban map ukuloi ban sngap ya ka jing dua jongi ban yelam biang yangi syakata ka jing thmu ka jong haga perthe haga baki briu bonsen ki sngau ba kila sha te haga jing bakla lani haga jing ka jing dua jong ujona ka penishlu rengi bangin phai sha ublei ha ka jing janjar jongi ka hika yangi ba ka jing kala ka bamut ka jing sngorit bat ka jinget kala ban yelam sha ka jing pen kalapat wat ha ka jing ki ba tam jong ka jing im ka jongi tungin duai blei bok pa jongi ubah bnek ni aingo eme ko pa namar ba mela skap yangi habangi khot yami wat hagi por ki ba dom tam jong ka jing im jongi yarap yangi bangin shanya ha ka jing isem bat ka jing panya jami kumba ujona ulale hika yangi bangin phai byang shemi ha bangila jak lenti ha ka jing im jongi bat yalam yangi ban pendap ya ka jing thumu ko ba melabu nak menta ka jing im ka jongi yakini ki ek ibaro ipan shemi ublei langba utrai bat unong pan im jongi ubade ukhon jami u Jesus Christ takabor jong bensin bakut amen to ai ba kan ni khot kan penrung happy ya kata ka jing shania kata ka jingla jong uble ban pelat bat ban pen thamai pat ya ka jing jong pi omlele krau kat no kata ka jing ka ba pishem lani krau kat no kata ka jing sngo ko jong pi ka pi sngo sa marwe Hendrik kan mau uble udon ya kata ka bor ban pelat bat ban pen thamai pat ya ka jing jongi ngin second do pi la shagasgi da ka bi par ki khot tat hadu ko por kuble shibon nak benta ka borom jong ble tungin